Ka Institute of Chartered Financial Analysts of India, Tura, ka la pynlong ïa ka taïew lehkmen na ka bynta ki samla pule kiba ha Tura Campus, naduh ka 3 tarik haduh ka 6 tarik u Ïaïong, ba la jer kyrteng Bilsu Nina Mikta Kala 2023 ha Tura. Kane ka lympung lehkmen kan kynthup ïa ka jingpyni bor met, ki buit shna tiar, draw dur, shon dur da ki mobile, essay writing, thoh poetry, ïalem pat bad kiwei kiwei ki jingïalehkai. La plie ïa kane ka taïew lehkmen da u academic coordinator ha kaba ki samla pule ki la shim bynta da ki jingrwai bad ki jingshad babun jait. Ki nonghikai bad ki samla pule ki la shim bynta ha kine ki jingïakop bapher bapher ha kane ka taïew lehkmen jong kane ka skulbah ha Tura. Ki samla pule shynrang bad kynthei ki la shim bynta da ka jingshongshit naduh ka sngi ba sdang ka taïew lehkmen. Everyone, my name is Yuhak Sisi Momin. I am from MSW second semester and Liu House. Today what I've got is, the topic is newspaper. We everyone knows what is newspaper. Newspapers provide us information and news of our daily lives or what is going on in the society and what is happening in daily lives. So, there are more types of newspapers. In Meghalaya, the famous newspapers are the Shillong Times and in Garo Hills, it's Salang Chini Janera. They are the most famous newspaper in Meghalaya. And importance of newspaper. Straight, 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 go straight.